Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka Khasi Students Union Mawshynrut Circle ka la pynbna ba ka la weng noh ïa lade na ka jinglong dkhot hapoh ka Joint Action Committee Mawshynrut, kaba dei ruh ka komiti kaba la thaw kyrpang na ka bynta ban ïeng pyrshah ïa ki karkhana thang dewiong ha ka thaiñ Shalang. U President jong ka seng, u samla Armstrong Sohshang, haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ka seng ka la hap ban shim ïa kane ka rai dei hadien ba kam sngew shaniah shuh ban ïatreilang bad ka Joint Action Committee, namar ka jingpaw pylleiñ pylleiñ ïa ki kam buhrieh bad ki kam sop sop jong ki lai tylli ki seng kiba don lang ha ka JAC, kiba kynthup ïa ka Hynñiewtrep Youth Council, ka Western Youth Federation bad ka Hynñiewtrep Achik National Movement. Te na ka liang jong ngi, ngi wan hangne ïa ka ban pynshai ba ngi la form ïa ka JAC na ka bynta ban pyrshah ïa ki coke factory hapoh Shalang. Bad ngi la ïaid katto katne kumba ngi la ïohi ba ha ki bnai kiba la dep ngi la pynlong ïa ki public rally na ka bynta ban pyrshah ïa kita ki coke factory ha katei ka thaiñ Shalang. Te hynrei haduh mynta ba kata ka jingïaleh lane ka jingpyrshah ka jong ngi ba ngi ïohi ba ki dang bun dang bun kita ki coke factory. Te ha kaba ïadei bad kata ba ngi la form syndon ïa ka JAC kaba kynthup ïa ka FKJGP, ka KSU, ka HNYF, ka HANM, ka HYC, ka WKSU, ka WYF, ka UHM bad ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong Umdang Area. Te mynta ngi wan ïa ka ban pynshai hangne ba na ka liang jong ka KSU Mawshynrut Circle ngi weng noh ïa kane ka jinglong dkhot na kane ka Joint Action Committee ban pyrshah ïa ki coke factory hapoh Shalang. Bad na ka liang jong ngi haba ngi weng ïa kane ka dkhot na kane ka JAC ka mut ba ngim pyrshah shuh ïa kita ki factory hapoh Shalang. Hynrei na ka liang jong ka seng ngi ïeng skhem haduh mynta ba ngin ïai pyrshah ïa kita ki coke factory. Wat la ka long kaba eh ruh, hynrei ka jingïaleh ka jong ngi ka bha ïa kaba ngin rem ha ka madan thma ban ïa kaba ngin pyndem lane ngin surrender noh ban pyrshah ïa kita ki coke factory hapoh Shalang. Kaba nyngkong eh na ka liang jong ka KSU Mawshynrut Circle ha kane ka por ka pynpaw ka jingsngewsih kaba jur ha ba dei hadien ba ka la ïohi ïa ki khubor ki bym poi pyrkhat bad kane ka la paw ha ka 30 tarik jong u bnai June 2020. Bad hadien ba ka seng ka la ïohi ïa ki kam rieh jong ki katto katne ki seng kiba don lum ha kane ka thup jong ka JAC ban pyrshah ïa ka coke factory. Na ka liang jong ka KSU Mawshynrut Circle mynta ka sngi hi ka la rai ba kan mih noh na kane ka JAC namar ka pynpaw, ngi pynpaw ha kane ka por ba ngim don shuh ka jingsngew shaniah ïa kine ki paralok ba ïatreilang baroh shi katta.